Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki video ha kane ka channel. Tip ka long nga ngeit bun phi kiba la ïohi ïa ka group stage kaba la pynlait mynnin mynmiet ha ka por 10 baje. Hynrei kaba kham phylla ba ki katto katne tylli ki club ba duh rung sha ka round 16 ha ka samoi ba la dep ki hap biang ban ïakhun ïa kajuh ka team. Nuksa kum ka Barcelona ka la duh rung sha ka round 16 ha ka samoi ba la dep da ka jingshah rem kaba heh ha ka Bayern Munich. Mynta ka samoi ruh ka Barcelona ka hap ban ïakhun biang ïa ka Bayern Munich, hynrei kaba kham pher, Robert Lewandowski u la poi pat sha ka Barcelona, u hap ban ïakhun pat ïa ka club kaba u ju don ha ki snem ba la dep, kata dei ka Bayern Munich. Ka jingdon ka Inter Milan dei ka la duh jong ka Serie A ha ka samoi jong snem 2019-2020 kan buh jingeh ïa ka Barcelona ban ïoh rung hi sha ka round 16 lada kam ïakhun da ïam. Haba phai pat sha ka Porto ruh kaba duh ban rung sha ka round 16, don biang bad ka Atletico Madrid hi mynta ka samoi. Ka jingdon ki club barat ba kum ka Leverkusen bad Club Brugge kam long kaba suk ïa ka Porto ban ïoh rung sha ka round 16. Haba phai pat sha ka Shakhtar Donetsk la dei kaba duh rung sha ka round 16 da kaba bat ha ka kyrdan kaba 1 duh ha ka match ïakheiñ point ha ka samoi ba la dep, ka ngat biang hi bad ka Real Madrid. Ka Shakhtar Donetsk ka hap ban ïakhun da ïap da ka jingdon ruh ka RB Leipzig bad ka club Celtic. Haba phai pat sha ka PSG ka dei ka la duh jong ka Ligue 1 ha ka samoi ba la dep ruh ka hap ban ïakhun da ïap ha ka jingdon ka Juventus bad ka jingdon ka Benfica, ka jingdon ka Maccabi dei ka club napoh Israel. Ka PSG ka hap ban ïakhun da ïap, ïoh lehse kan ym ïoh rung sha ka round 16. Namar ong ka Benfica ruh dei kawei na ki team ba khlaiñ bor napoh ri Portugal, ka Juventus napoh ri Italy, ka Maccabi napoh ri Israel. Shuh shuh lah ban ong ba u Angel Di Maria u rangïalehkai ba ju paw ka club PSG u hap ban ïakhun da ïap na ka Juventus pat mynta ka samoi. Haba phai pat sha ka Group G ruh ka Manchester City ka hap ban ïakhun da ïap da ka jingdon ka Sevilla ka club barat ba na ri Spain, kumjuh ruh ka Dortmund ka club barat ba na Germany. Hangne ruh u Erling Haaland uba don bynta ha ka Manchester City u hap ban ïakhun da ïap ïa ka club kaba u ju don ha ki samoi ba mynshuwa, kata dei ka club Dortmund. Haba phai pat sha ka club Chelsea ruh mynta ka samoi lah ban ong ka hap ban hi ban ïakhun da ïap ka jingdon ka RB Salzburg bad ka AC Milan kaba dei ka la duh jong ka Serie A ha ka samoi ba la dep. Haba phai pat sha ka Liverpool ka don ka Ajax kaba dei ka la duh na Netherlands, dei ka club barat ba, kumjuh ruh ka Napoli ka dei ka club ba khlaiñ bor napoh Serie A, kumjuh ruh ka Rangers dei ka club ba khlaiñ bor na Scotland. Te paralok, kane ka dei ka group stage, ka jinglehkai ka lah ban sdang naduh ka 6 tarik u bnai ba khyndai. Te ngi khmih lynti ba ki club kaba phi kyrshan kin ïalehkai bha. Khamtam kum club Barcelona ka hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Bayern Munich, u rangïalehkai ka Bayern Munich u la don ha ka Barcelona. Kumjuh ruh ka Dortmund ka hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Man City, u rangïalehkai ba ju paw ka Dortmund u don ha ka Manchester City. Kumjuh ruh ka PSG u rangïalehkai ba ju paw jong ka kum u midfield ba paw duh ha ka PSG u Angel Di Maria u hap ban ïakhun pyrshah pat ïa ka PSG. Te tang kine hi, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.